Kembali beberapa pagi bapet ya kena video jonga kena kasngita kumba pitip mo ki pun bahagi na preng jompi YouTuber ki ba 4 tip ki bang show sedang kemai mo ki ba 4 tip ki ba 4 ngotho ya ki role ki anjong ka YouTube te kidan bah ki ba 4 tip te lomba da kena ka YouTube channel ka jonga ka bakrapang na dong sadong pengan ajing ikailam ya piru kumju kumno ba pin bu thumbnail kumno ba pin yo khambun ki view kumno ba pin bun ki subscriber kumno ba pin bu thumbnail but kini kita kitum kita maha ke bedebat ka jengi ka lambada ka YouTube pinyo ya ki video lambada ka ne ka channel ka jonga te kamba pitip ba hakane ka video ngan batai pi kato ka ne hak bedebat ka reviews content te kamba pitip mo ka reviews content ki bon baha ki YouTuber ki badan ya kane ka reviews content wala da pila poi ha kata ka 1000 ka watch time 6000 ngot ki subscriber hadin ganda pila apply ya ka monetization pat piyo ya kane ka reviews content hapo ka YouTube channel ka jongpi Teman tayo la sa kidan na preng joki ki bang patip ka ka kariyos content hato kadai ka mrat klaw hato kadai ka bro la ne la da de ka alien romo kimdan na preng joki ki bang tip pas ngato hakab yede bagata ka jumot kariyos content te kane kariyos content kadai kata ka kariyos content lambada ka YouTube ka baki check ya ki video ki jompi ki ba penmi apo ka YouTube channel ka jompi mo ba ki video ki jompi kim deire ki ba phi penmi ma phi hi kim deire ki ba phi should ma phi hi Pim atre ya kano kata ka badai ka jingtre ka jongpi henry pila ban sim da ki way la ne pila ban download na ki Facebook na ki Instagram kum to ki video mo te lamba da ki to pat da pila da download pat ki tap apo ka YouTube te ki YouTube o ka don kane ka jing checking ka jongka mo ba kane ka video kamdi ka original video hapo kane ka channel ka jongpi te din ta ka daw ba ka don ngia kane ka reels content hapo ka YouTube channel ka jongpi te kum no pat ba pin like ya kane ka reels content hapo ka YouTube channel ka jongpi ka dei ba nengkong pidei ban shoot hi lembada ka original video ka jongpi kumba nga shoot menta mga nge lembada ka kamera jonga lembada ka jing edit jonga lembada kini kita mo te hak pidei ba ka tabot ka original work ka jongpi ka jing try ka jing ta ka jongpi shimedi kadai ka video ka ba pi shoot hi kadai ka video ka ba pi ring hi kadai ka video ka ba pi edit hi kadai ka video ka ba pi art ka music ka ba don ya ka non copyright mo kata kadai ka jungmut kanang ba pen like banyo ya kane ka reels content apo ka YouTube channel ka jongpi padang ta lada piton ya kane ka reels content apo ka YouTube channel ka jongpi mo kane ka reels content kan pha up ya phi hapo khandai post ngi lantar ya ka jingdon ya ka jingbu jongki hadin ka khandai post ngi lantar ka jingyat ka jingbu ka jongki yang to mo hadin khandai post ngi kin sa check biang ya ka to ka reels content hato ka channel ka jongpi pila penmi ya ki video ki ba original hapo ke to ka khandai post ni dadi ba kim phim pat penmi pat dadi ba piri apply pat kan sa don biang hi kan ka reels kan tan hapo ki YouTube channel ka jongpi hadin khandai post ni kin sa pli yo ne re apply a button la ne la yala sa kidan kine kita ka jing thot ka jing wet lambada ka jing checking jong ka YouTube mo te pila ro bandri ban appeal lambada ka video ka jongpi apo ka channel ka jongpi ka first step ka ba phi hapan le yala se ka YouTube ka bakala hang hang tai ban check ye ki video ki jongpi mo te kan pha ya ka appeal video ya ka kai mendapat kai kata ka jongmo jong ka appeal video kata ka appeal video ka dei ba phin hap hi ban pan i ya ka video ka ba phi shoot hi ka ba phi bu ya ka camera ko ne na ta pin sahab ban kran lambada ka content English ban phin batai ya ka YouTube mo ba kane ka video jonga ka dei ka original ka bang try ka dei ka jing try ka jonga ka dei ka original video jonga ka dei ka original music jonga bat kun ta pin option ban batai nang taro pe haban pen i ya ka jing edit jong phi ha ki video ki jong phi ban nang taro pe haban da pila da pen i lod na dong sodong ya ka jing le edit ka jong pi ang ta te pin ta hap no ban pha lambada ka to ga link hapo ka agatu ka box ka baki ai to nda pila da bang to pat kin sa check pat ya kane ka appeal video ka jong pi kumno ba pin ka jing tri ka jong pi lambada ka ata ka appeal video hato ka priang na am but ka priang na am ta hadin kata ka appeal video da dei ba kam priang ya kane ka appeal video ka jongpi la da dei ba kam priang ya kane ka appeal video ka jongpi mo teken sadon pat sa kawai ka second step ka baki ai hak din ka khandai post ngi kin thi hadin ka khandai post ngi kin sa on biang yo to reply button hapo ka to ka channel ka jongpi hato hadin khandai post ngi kin sa check biang hato ka channel ka jongpi kala long na am ban monetize
ya ka YouTube channel ka jong phi te shwa kan poi ka to ka tarik lane ka to ka ngi baki bu ha ka to ka channel ka jong phi ban kin on yaw to reply button mo te shwa ka to ka ngi ngan IP khanang ba pen like ban don shu ya ka neka reels content apo ka channel ka jong phi mo tapi ya kanu ka popular video ka jong phi kala bande kanu ka na pedang jong video ki jong phi ka ba he tam ki view kin sa check ya ki popular video nanti ki recent video ki ba pidang shoot permission kin sa check ya kita henry hakitu ki lada deiro ba pidan ya kini ki kenja copyright ye ke pi hapan dilap ya baro kitu ki badan copyright ki video ki jong phi apa ka channel ka jong phi hapan dilap nadong sadong ki badan copyright lane ki badan ikino ki kenja yellow dollar lane ki limited art se gitu pi hapan dilap ya baro kitu shwa ba pin re-click re-apply apa ke YouTube channel ka jong phi banang tal shwa ba pin po ya katai ka tarik ka bakila bu ang to tapi hapan change ka thumbnail jong ka to ka popular video ka jong phi ka to ka ba bun bah ki view mo banang ta pinta haban tho apo ka description bagane kade ka original video ka jonga ka banga shoot hi ka banga le hi bat kum ta tarta pi haban batai da ka content english apo ka to ka description jong ka to ka video ka jong pi da pila da chanya ka thumbnail bu da ka we ka thumbnail apo ka to ka popular video jong pi bat ka recent video ka jong pi da pila dap ya ka thumbnail saat ek tax ba kitak sa ki bede ba ka kartang jong ka to ka video jong pi da pila dap at ek tax na dapat pinsahapan tho ya kata ka description ba ka ka original work ka jong pi bat nang dapat hakato ka about section jong ka YouTube channel ka jong pi mo sabata ya kato ka about section jong pi da scroll ya kato ka YouTube channel ka jong pi ka ba sharot mo kadan ka we ka baka option ka ba ki tho about te phila ban tho yang to ka about jika jong pi ba pinsahapan batai ba hakane ka YouTube channel ka jonga nga panmi ya kita ki judge video ya kita ki judge music lane kita phelaban batai da ka English ban tho ha ka to ka about ka jong pi amdir ba pin tho da ka khasi yang to nama ki pharang kim nangra ban pule da pi tho da ka content khasi te phelaban tho da ka English ba hakane ka channel ka jonga nga panmi ya kita ki judge video da pila da bang to phela ro ban ad ya ki social media link jong pi kom ka Instagram link jong pi kom ka Facebook link jong pi bat kom ta te shwa ba pin click yaw re-apply button na po ka YouTube channel ka jong pi dala dei ka to ka tare ka to ka sngi ba kilabo ang tu te ki main point hi ki ba pide ban le khanang ban like na kata ka jingdon ka jing reels content na po ka YouTube channel ka jong pi ki main point ki dei tang ki to hi ki bangla batai ba pide ban da yit ba ban da chak ba ya ka YouTube channel ka jong pi ki point ki main point hi ki ba thiasi ki dei kita ki ba phi hapan le da phim le ya kita te kadang ai yang ya ka reels content hapo kai YouTube channel ka jong phi ha ka sen ka baring ko nga ka sen ka ba ara ka sen ka balai ro da phim le ya kita kan sadon biang hi ka ne ka reels content hapo kai YouTube channel ka jong pi te khnang ba phin like na ka reels content la ka pa pi ba phin le ya ki to ki point ki ba don hang to ka ba ngala batai ka to ka ne hang to te tang kom ta hi ki main point ki ba phi te ban follow ha ka ba phi don ya ka ne ka reels content hapo kai YouTube channel ka jong pi da phi le ya kita phi la like da phim le phin sangat da tang kom ta hi ngange skam ba ka lamba da ka ne ka video ru mo phi ka jung matoi phi ka jung mood la ne ka idea lamba da ka ne ka video ka junga bangan batai page pang ka reels content te ngange skam ba ka lamba da ka ne ka video ka jing rap ka jung matoi phi ki YouTuber ki badan hakane ka ki bapet ya kane ka video ro mo tengin te kido haki wipat ki video ki ba an sawan ki bangan sa batai yang haki video ba ki wi ki kenja problem la ne ki daw ki ba phim tip ki ba phim nang te phila ban ya comment ro harum ba kita ki jai video te ban snamo te apdiang ya kita ngan sale e kum kita ki jai video ro dapi kerpat hapo ki comment la ne da ki wi ro kunjo te tang kom ne kala poisak buko jong kane ka video tengin se kido haki wipat ki video publish bun